da ka jingtip. Haba phi ïoh ïa ka jingtip, pyndonkam ïa ka, ïa kata ka tynrai kaba phi don, khnang ba ki longdien ki jong ngi kin ym sakma da kumwei pat. Te kane ka sngi kaba ngi plie ïa ka music school hangne hapoh Laitumkhrah, te kum u nongmihkhmat, kum u MLA kaba nga long kajuh ïa phi shane, kano kano ka kam kaba ngi don, ngi lah ban wan ban ai mynsiem lang. Bad ruh ym dei tang ban ai mynsiem, ngin don bynta lang ha ka khia ka shon, ha ka lut ka sep, la ka long kumno kumno, kum ki seng, phim dei ban rit mynsiem. Hooid, ngi la duh ïa uwei u rangbah ba kit ba bah ïa ka seng, itai Bah Deng S K Sun. Te hynrei nga ong, haba nga don ma nga ruh, ngin ïa kit kat la ka bor kaba lah, ngin ïa peit lang ïa phi, ngim dei ban rit mynsiem. Kaei ka kam kaba ngi don, ngin pynïar ïa ka, ngin pynkhlaiñ ïa ka, bad ngin kynmaw barabor ïa U Blei Nongbuh Nongthaw. Kane ka music school ka dei kawei na ki shlem kiba nga la angnud la kham slem. Ha ka jinglong khynnah jong nga, nga kynmaw ha u snem 1998, ngi pynlong ïa ka shad seng Khasi hapoh Umawsaw. Haduh ba ngi la long ïa ka meeting ngim ïoh nongtem nongpud shuh. Te kumta ka la buh ïa ngi ha ka jingeh kaba khraw tam. Bad la don uwei na ki rangbah jong ngi, i Bah Driet Kurbah, ba dei u rangbah shnong bad president jong ka seng Khasi Umsaw tu por. I la ong to ngin shu record noh na ka cassette ban shu tem bad speaker ïa kaei kaba ngin leh namar ngim don shuh kine ki nongtem. Te nga la sngew ban ong ba kane ka jong ngi, ka jingtem tynrai jong ngi ka lah ban jah noh. Te nga ïohi pat hadien ka don ka Lariti Academy hangtei hapoh Umsaw-sun, kito kiba la pynïaid ïa ki Bah Maham Singh Sawian, imat hangto. Te ki ïoh ban hikai ïa ki khun samla jong ngi, ki mih nangtei. Bad mynta kumba ka long, nga ïohi ba ka la dang bun, ka la dang shngaiñ, ba kita ki nongtem nongpud jong ngi ngin ym kyrduh shuh. Te ngin ym lah ban ap tang na Shillong. Ngi shane ka shnat seng hapoh ka Seng Khasi Sohiong Circle, ngi la bun, ngi don kumba 34, 35 ka la poi mynta. Te lada ngim don ki nongtem, kumno ngin shad? Ka shad niam kam long kum ka shad competition phi. Ka shad competition da ai da Govinda ruh ka long, da ai da Mithun ruh ka long. Ka shad niam kam long te. Lada kam briew ki tang muri bad ka ksing padiah bad ka ksing heh ka bom, kam poi re shisien shisien. Te mar shen briew ïa kane, ong sat katba phi ong, kren katba phi kren. Lada ka dei ka jingdawa, ka jingpyrta ïa ka jingdonkam na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, na ka bynta ka state ka jong ngi, lada ngi tem hi ïa ka ksing, ka mut ka mynsiem jong ngi ka la kyndeh lypa ba ka jaitbynriew ka dang im. Te kumta nga ong ïa phi, kum ki longkmie, kum ki longkpa, ngi donkam kein mano ban pynlong mynsiem ïa ngi, mano ban pynshoh mynsiem ïa ngi. Lada ka ksing ka bom kam briew shuh, ki sa dawa phi kein. Mar shen tied ka ksing, ding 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 ding, ka dohnud jong ngi ka pher phi. Nga la leit sngap ka sngewthuh ka jingtem puja, ki tem ka pak thar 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 thar, tar dak dak, tar dak dak dak. Kam shuh. Phi sa tem ïa ka ksing Khasi te phi sngewthuh ka wang ïa ka ding ding ding, ka ding ding ding. Ko ka mynsiem ka la shoh, bad ka mynsiem ka la kyndeh. Shano ngan poi? Shen briew sa tang muri, hangno tang nongpud u don. Dei ne ym dei? Te kumta kane ka long kaba donkam tam. Wat klet ïa kane. Lada ngi klet ïa kane, ngi la ïeh ïa ka jaitbynriew shadien. Te kumta nga kwah ba sa shisien pat ba kane ka Seng Khasi Laitumkhrah kan pynmih ïa ki nongtem ki nongpud kiba khraw. Nga ïohi ha kawei ka sngi ngi pynlong ïa ka jingshad jong ngi hapoh Umsaw, ki wan khynnah samla ba dang ïarit ïarit ki tem. Nga ki dei na ei na kine? Oh, ki dei na poh Laitumkhrah. Bad nga leit kynduh khnang ki bym jah shaei ruh ngam tip shuh, la miet la wai, nga leit ïit. Nga lap ki don hangto hapoh madan Umsaw. Bad nga leit khublei ïa ki nongpud bad ki nongtem. Bad nga ong ïa ki, nga ai donbok ma khyndiat pdiang ho, ba nga ïeit palat ïa phi kum u MLA. Bad ki leit pdiang, bad ki leit. Sa wan lang madeng hapoh Laitumkhrah ngi long ka shad. Ïoh sa pyntip mo. Teng teng mynta kane ka por ka long kaba ngi beh por. Balei ngi kren noh shakhmat? Namar ka don sa kawei ka program nga ma la don hangtei hapoh Mawphlang ban plie ïa ka PWD division, namar ban peit ïa ka surok ka office engineer hangtei. Te kumta nga la wan noh mynstep ban kren noh. Ha jingshisha i phone i ba nah ïa nga khlem peit namar ka WhatsApp shnong. Kata ka dei ban pynmih ïa kane ka shlem jong ngi na kane ka shnong Laitumkhrah. Te nga sngew ban ai khublei ïa phi baroh, ki riew rangbah jong ngi, ki longkmie ki jong ngi, ki samla ki jong ngi, bad ki nongïalam ki jong ngi. U Blei. Blei un don ryngkat bad phi, un kyrkhu un kyrdoh ïa phi, un pynbiang ïa phi. To tip ïa ka kam, to tip ïa ka hok, to tip ïa ka son. Ba kaei kaba ngi leh, ngi leh namar ka kam ban nguh Blei dem Blei namar kane ka slem ka jong ngi hangne. Ban pynsawa ïa kata ka jingmut ka jingpyrkhat bad ka jingdon ka mynsiem ka jong ngi. Te ha kane ka sngi nga la shu pynmut ban mih noh. Te ban leh kumno mo, ka por da kam shah. Te nga shu ban pynmap ïa phi. To ai ba kane ka program jong phi kaba mynta kan ïaid beit shaphrang bad kan long kaba jop bad kan long ruh kaba ibuh iphieng kumba ka sngi ka shad ha kine da ka jingshai bad ka jingsai. To ai ba ka kam jong ngi ruh kan nang rhem kumta. Te ha kane ka sngi nga shu ban ai khublei ïa phi baroh. Ba khublei shibun ba U Blei un don ryngkat bad phi ïa kane ka seng ha kane ka por kaba mynta bad ha ki sngi kiban sa wan. Te nga khot hangne ïa i nongpynïaid jong kane ka Music Institute, ngan shu ai donation kitbok kitrwiang nga khyndiat tang 20,000. Te pdiang ïa kane te ban wan shakhmat. Tang ngin ïa thap kti lang. Te kaei kaba nga shu ai kitbok ïa phi mo, ka jingai bahdeng ka dei kaba rit. Ka jingai bahdeng ka dei kaba rit. Te ma U Blei un sa kyrkhu bad pynkhraw. Bad ha kine ki snem kiban wan, to ïa buh lem ïa nga ha ka duwai ka phiran. Nda nga jop, ym dei ban ai tang tiar tem, ka ïing ruh ban tem ïa mat ka dang duna, ngin sa peit lang ho. Te kane lyngba ka jingduwai ka jong phi, lyngba ka jingai mynsiem lang ka jong phi ïa nga, ba kane jingpynkhreh jong nga ruh ïa ka election da poi sha ka thong bad ne ngan sa peit ma nga ïa ka kam jong phi kein. Te tang da ine i kyntien, shihajar nguh, shihajar nguh, shihajar nguh ïa phi baroh.